Unongnya jong ka wei ka kali lai shaka ne ka auto rickshaw ka badon yu registration number ML10B 6302. Ulaman saujur hadin bola kumlik tenra ya ka wei ka kali bolero pick up ka badon yu registration number AS 25B 0021. Ka khubor papania kala yathu bakate ka jingjia kala ja ka surok ba National Highway 6 mar persha baka jiwa restaurant ka bahap ka snong lang kedai haka jan miet jong ka arpun riu tarik unailar hajar arpun riu por kumpa praba GEA bat baro kidei ki bawan na sharum ka sor nongpo harib hoi distreng ka thmei khubor ka yathu ru baka bolero pick up ka dei ka bakit si bat thmu ban hiar sha Guwahati daga bamut ban khun halat office DTO jan jiwa handrai namar badang don ki kali ki badang ya ula hapan sange bat hakum kata kapor la keno balawan kensan kate ka auto rickshaw bat ka bala tenra hi ya ka bolero pick up nadin ki pulit ke nongpo ki lapoi ha kate ka jaka ban pelong i ka jing tokin ki lara no i ka auto rickshaw bat ka bolero pick up shathanan kat ba yu nongnya jong ka auto rickshaw bala man saujur la penkit no woodwood sha civil hospital nongpo banyo i ka jing sumar bakerki bat namar ka jing man saujur kat tu kat nepor lara no yu sha ki jaka sumar sha nongba shlong